Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Phlim Khasi ke belai kerteng kom ka ha Lyngkha Bneng kala syak jiet ha ka jia ko ban yo khusnam ha ka Moscow International Festival ka basau punyo ka ban long nadu ka khat nyo hadu ka arab sautri uyayong arja pesan kani gedi ka Phlim ka bala direct da unong Shna Phlim papau ka ri Khasi uba Pradip kurba ka Moscow International Festival ka dei ka bala slam tam ha ka perthai borok away bat lasdang ika nadu snam khat khandai spa lai pesan haba phai sya kani ka Phlim chong ba Pradip kurba kani ka Phlim kala yo ji thu nadu snam arajar arpho da ka basha khot pan i ha ka Asian Project Market ha Busan ha South Korea nangta ha ka ku production market ha ka Film Bazaar bala pelong da ka National Film Development Corporation of India kani ka Phlim ka bala pulut por hadu arsnam bandring doriaka bat khambuan ki jaka bala ring ka de soara uba Pradip kurba la Shna ni ka Phlim haringkat ka jingi trelang bat ka sarkar lingba ka Hello Meghalaya nangta bat ka Pomus New Horizons ka Knup Creatives bat ka Cat and Mouse Entertainment ki nong ak hakani ka Phlim ki kentup ya uba Richard Karpuri Helena Duya Baya Marbanyang Albert Mauri Melvin Mukim bat Ujite Sharma ka Lyngkha Bneng kadai ka Phlim ka badan la ki jong ki khana ka ba nong Shna la penwan dor bat ka bakta ya ka jingmot jing berkhat jeng ki nong pek ka jing sha je jong ka ban pen ha ka Moscow International Film Festival kadai ka jing job ha ka jing Shna Phlim ha ka Phlim Khasi ha ka ba ka jilla kala man pen pau sya ka perthai ya ka sap ki nong Shna Phlim bat kum jo man pen pau ka perthai ya ka jing ruspa jong ka Khasi